Kawei ka kali Mahindra Scorpio kaba don ïa u registration number ML11 5797, kaba wan na Shillong bad thmu ban leit sha Guwahati, ka la leit ban tynrah ïa ka kynroh ka surok bah ha Umnget, Ri Bhoi District. Bad kane ka jingjia ka la jia ha ka por 11 baje mynstep jong ka 27 tarik Nailar 2022. Katkum ba la ïoh ban ïakren bad u nongñiah jong katei ka kali, u la ïathuh ba na ka daw ka jinghap slap bad ka jingbtuid jong ka surok, marsien poi ha ka bynta ba long khongdong jong ka shnong Umnget, bad kaba la pynlong ban leit tynrah beit beit ïa katei ka kynroh bad jan leit thung sha riat. Bad kaba don bok ha katei ka jingjia ka long ba khlem don kano kano ka jingjia kaba sngewsih ne jingmynsaw, hynrei tang ka jingjulor jong katei ka kali. Kano ba ping?